Ha kapor barim ha kasnong rit ki babon hi kibriu kimpat itho bha ya kimrat hendrai ha kata kapor kidon arngut kimrat ki balong perlok bajan bha umiau bad uknai umiau ulong ubajai jai ubas ngau tenat ban lekai bad kibriu uknai pat ulong ubarit bad ubalengkot ka jingmut jingper khat bad ubajule tam kham tam ha kabam kane ka khana shapang umiau bad uknai Babalai umiau bonsen uju penyap ya kaknai. Sapej hadu bandakut ngin salap ya kadang. Kini arngut kia imlang hakawai kayeng utrai. Utrai usno tenat bakini arngut kilong kibashida bat kibaya perlok baha. Kibaya lekai bat penkemen kat badang yaj kasni. Kat jinglong jong uknai kala nang pau syai. Uju sim jingbam da kabale tu. Klem da ab ya umiau bat ya utrai. Utrai yang bonsen ura jingbam kum kidok ha ki khau bat ki jhor. Ubo hapok ki kriya bania bam lang baro kum siyeng sisem. Umiau uap hado ba utrai unwan. Bakin ya bam. Andrei uknai ule kum unong sim jubor. Tang suyo lat ularung bat bam shwa hado bandalut. Ju tang khendiadro. Kane ka jinglong kum kane ka penpang ya ka mensim jong kamiau. Andrei usu penbor ya lade ban yai ne namar ka jingya dei perlok. Ong hala ka dono jong u. Lano uknai unstad bat unsngau tho ha ka wei kasngi. Ngin ya imrengkat klem jing Andrei ka jinglong ka basniu sisa ka la ban khanglat ya ka jingya dei ka basyong sngai. Ka jingja bala penki ka don ka sngi ba utrai ura da ka wei ka dok ka bahe ubo hamma dan yeng uong ngin bam lang menta to ap shipang ngan lech shim shwa utrai tang shu lech uknai da ka jing sngo meng ulas dang ban jan sha kata ka dok ha ubam no ya ka benta jong umiau te usyat men uda kermen ba umiau shem la yo isu Andrei umiau ula yeng marjan ula yo ilut ujam kham hakman ka jingbitar kalas dang ban kiu ham mensim jong uper khat umiau ula ong sakano sin ngan sya le kumne ka jingyai ne omla shu ban penne slem lada ki wei kim sngot ho tang shu wan pat utrai ula yo I baladuna ka dok ha ula tharai ba uknai ula bam khandiet ubo pat hamadan bakin ya bam lang umiau da ka jing bitar ula kerho omla ban sya shu onda uknai ula lej ban bam biang umiau ula rungna ube da ka jing kordit uknai da ka jing sertok utharai ba uperlok unsange hendrei omlang kumta umiau ula kembat penyap no ya uknai na do kata kasngi umiau shem la sya shu ya uknai ba un le he ha ki jingbam ka jingya dei perlok kalakut no laya thu na do kata kapor ba umiau juklet ya kasngi ba uknai usim jubor ya ka jingbam ka badai ka benta jong na do kata umiau ju yaj perlok shu bat uknai tang shu yo iya uknai upe thong ban yo penyap kum ka dak ban penken mau ya ka jinglong be an ka bala pen sngosi bat pen kala ya ka jing im jong umiau kane ka khana ka pen I yangi ba ka jingyai ne ka don ka rukom Andrei lada ki jule ben tamput ka jingyai ne ru kan sakela sya ka jing bitar ka jingle ben bat ka jinglani ki pen khen ya ka jingya dei to pen slur bat sngo tho ban ai benta bat ban le hok namar kata ka long ka banne hadu jiunom khublei shibon saya share lang saki perlok ki ba jong thi